Kabanihat kadik senang kabarit, nari kalayo ia kanam kam most polluted city in India nari katakan nangba kaba penbi ia kal air kaba snyutam hari India. Kani kajing yo ia kanam kam basniu jo kani kasenang kam nak khaput jong kam Meghalaya bat ka Assam kal penbitar ka sang Nyotap National Youth Movement Rivoy District. Hakaba kala lek banyak kendu yo Additional Deputy Commissioner jong Rivoy District uba MB Tongper. Bandawan uba beri ban patha ia ka Pollution Control Board bagari ban toket ban cek ia ki karkhana ki badan hapo ka kasenang. Kasang hapo ka jiram jo ba Donald Mukti kala dawa lau ADC ban patha ya ka State Pollution Control Board bakadi ban cek iki karkhana ke badan katai lagi lon ki karkhana ki ba alan ni ki ba trai kat kum ka an khnang ban lap lagi trai kam ni em kat kum ki kendon namala sungthu ba dena kamar kini ki karkhana bakal air ka sliu bakal jabot tam hapo banihat kabla ban kata ya ka koi ka khya jo kinong kmi ki armat di ki khlong ki khna ba ka snong ka thau hi bar ko wei kaseng kala ang bala ka State Pollution Control Board kam sim khya ya kani ka ujor ja kaseng nagale ja kaseng kan le da kam ka bating e persya iki karkhana ke badan hakate ka snong Ang ngisusi bantip ba ka bornihat kalong kaway na kisor kiba penmi buntam ya kal air kabajak ya hapo kari India di barok kaway ngidang perkat ba kiri kiba ki state kiba he kum ka Maharashtra atau ka Punjab kinuan syakmat hakabay day ba kajing penmi ya kanikal air kabajak ya te Henry ngisusi pade bantip ba hang ni hapo ribhoy jong ni hapo ka state kabarit jongi Meghalaya nilayo ya ka record kaba klantam hakaji penmi ya kal air jakya ngisung thu ba kibru ki basa ang tu kan kimat ya ka jing sitom mo bandring mensim kal air ka baki kiring kamlong shu ka bakhod nama balai lembakan ki tedam ki bawan na po ki factory bakar per kapenlong ya kal air ka baki kiring mensim banjabo te kane ki jing jabo jong kala bamra bun ki jingpang ya ki brio ya ki paradok para salam ki basa hang tu bat kham tam nilai ya ki long kemi ki ba armet nang tai ki khenna rit kila ban yo bun ki jingpang na katukal air ka baki kiring mensem ngisung tu baka jingbun ki factory hapo bernihat ka long haduk ata nama balai ka de baka jingbun ki factory ki ba penmi ya kanikal air jakya te hadin bangilawan kendu mentan ya i additional DC nakaliang ka jong i ila priang ya ka complain ya ka letter complain ka jongi ila ong ba in forward ya ketika complain ya ketika letter complain ka jongi sya ka State Pollution Control Board tina kaliang ka jongi ni kerman baka ne ka complain ka jongi ka letter ka bangilawan bu ha po ha i additional DC kanamlong ka ba ja kendong ne kanamlong ka ba kaban putno tang mata ka sneakerman ba wat ka State Pollution Control Board ro kan simkya ba de bakani bakan check e ki factory ki beran hangtai la ki long ki ba illegal ne legal ro ni kwa ban baka State Pollution Control Board kan check nama let's say what ki illegal factory ro yo kimiat pada kat kum ka procedure ka ba ki dei ban ya dena kaliang ka jongi ni singo ban banjur sa sisen ba ka State Pollution Control Board kadai ban sim khia mardor khnang ba ki paradok bersam ni biasa angtai kinyo ya kaliar ka bakhoj bandring mensim let's say lada ngilap hadin ba hadin kadai ka complain jongi ngidang yu ba ka State Pollution Control Board kam sim khia ya kane tena kaliang ka jongi ka sengi haban sim da koi pat kalenti hakabai dei bat ka jingpenmi ya kaliar ka bajak ya hangtai hapo bernihan lusibon